Ka long ka jingshisha ba ha ka jinglong briew, bun sien ngim ju ïohi ïa ka jingkmen kaba don ha khmat jong ngi, pynban ngi klang sawdong ka pyrthei ban wad ïa ka jingkmen ha ki thwei ka jingphohsniew. Wat la kam long kaba bakla ban pynurlong ïa ka jingphohsniew, pynban ngim dei ruh ban klet ba ngi dei ruh ban duh noh shibun ki jingkyrkhu ha shi lynter ka lynti, katba ngi dang jngi ha ki lyoh jong ka jingphohsniew. Te paralok, phi dang peit ïa ka Khasi Data kaban wanrah sha phi ïa ka jingïathuhkhana na ka phlim Travelers and Magicians. Ha kawei ka nongkyndong kaba itynnad bad kaba kyndong tam ha ka ri Bhutan, hangta la don uwei u samla ba kyrteng Dondup. Bad dang kumba shi bnai u la ïoh ban trei ha kawei ka kam sorkar hapoh ka post office jong kata ka shnong. Hynrei u Dondup um sngewtynnad satia ïa kata ka kam bad um sngewtynnad ruh ïa kata ka jaka, namar ka dei ka jaka kaba don sha kyndong bha. Namar kata u samla u shu trei da ka jingbym banse bad u shu ïai ap ïa ka passport kaba u la apply na US Embassy. Bad u la rai ba un tang shu ïoh ïa ka, un mih noh na ri Bhutan ban ïaid trei bad ban ïaid sah noh sha ri Amerika. Namar kata man la ka sngi u ju leit ban kylli na u postman ba ka shithi jong u ka la wan poi ne em. Hynrei kumne man la ka sngi u shu jew ka mynsiem ban tip ba ka shithi jong u kam pat wan poi satia. Hynrei ha kaba kut jong uta u bnai, Dondup u la ïoh ruh ïa ka tulop kaba nyngkong, pynban ka mynsiem jong u pat kam hun satia. Kumta u paralok u la ong ïa u ba balei bym don jinghun haba u la ïoh ïa ka tulop kaba u la kamai shitom. Dondup pat u ong ba sha ri Amerika ki briew ki trei tang shiteng sngi, pynban ki kamai arshah ban ïa kane ka tulop jong nga. Namar kata u ong ba ma u ruh ha kawei ka sngi un sa leit noh sha Amerika. Hynrei kam shym la shim por, ha kaba ha kawei ka sngi ka shithi jong u ka la wan poi. Namar kata u la dei ban pynkhreh ban pynpoi kyrkieh sha nongbah Thimphu hapoh lai sngi, bad nangta pat un sa kiew da ka flight ban leit sha Amerika. Mynta u Dondup u la leit ban ïakynduh ïa u head jong kata ka post office bad u la pan shuti na u ban pyllait ïa u ba un ïoh ban ïaid lehkmen Siju Festival ryngkat bad ki kmie ki kpa. Haba u head jong ka post office u la ïohsngew ïa kata, u la thlia ïa u bad u ong, dang katno sngi ba me la wan ban trei ha ka kam, hynrei me la da wan ban pan shuti noh. Pynban ha kaba kut jong kata ka sngi u head jong kata ka office u la ai shuti noh ïa u. Kumta u Dondup ruh da ka jingkmen mar mar u la leit ban lum ban lang kyrkieh ïa ki jaiñ ki nep. Namar u tip ba kan don tang kawei ka bus kaba lah ban pynpoi ïa u sha Thimphu. Bad lada u ïalait ïa kata ka bus un ym ïoh kali shuh da kawei, namar kata ka dei ka jaka lum kaba kynjah bad kaba kyndong. Haba u para ba ïatreilang bad u la kylli na u ba un leit leh aïu, ba un trei kam aïu sha Amerika, bad u Dondup u ong u don uwei u paralok jong u ba la trei lypa sha Amerika. Bad da ka jingïarap jong u um artatien ba un ïoh ïa kano kano ka kam ba un trei. Bad u ong shuh shuh ba ka Amerika ka dei ka ri jong ka jingphohsniew bad tang kiba don bok shisha kiba lah ban poi shata. Hynrei u ong ban ïanujor ha ka liang ka jingsngewbha lei lei, hangne ha Bhutan ym pat don kaei kaei ruh kumba don sha Amerika, naduh ki bar, ki restaurant bad ki samla kynthei kiba bhabriew suda. Kumta u la ai noh ha u ïa ki kaset jingrwai phareng bad u ong, shim buh noh ha phi kine, bad lada phi kwah ban wan lang sha Amerika sa phone ïa nga ba ngan ïarap ban pynbiang ïa ki kot ki sla. Hynrei u paralok jong u pat u la ong ïa u ba ïa ki kmie ki kpa jong phi pat mano ban pynpeit ynda phi la leit sha Amerika. Dondup pat u ong, eh, wat khuslai na ka bynta jong ki, namar ki lei lei kin biang beit hi kumba ki long mynta. Kumta Bak u la mih, ha shiliang ka kti u la rah ïa ka suitcase, katba ha shiliang pat u la rah ïa ka tape recorder. Hynrei katba u dang ïaid stet ban pynpoi sha surok, pynban na jngai u ïohi ba ka bus ka la lait noh. Wat la haba u la pyrshang ban pyrta bad ban siaw, pynban long lehnohei. Kumta u la shu shong harud surok ban ap ïoh don kano kano ka kali kaban wan ban ïaid nangta. Hynrei haba u la ap kumba katto katne por, u la ïohi uwei u nongrep soh uba la wan ban ap kali nangta, namar u la thmu ban ïadie soh apple sha Thimphu. Kumta u Dondup u la ïoh mynsiem ba la kumno kumno kawei ka kali kan sa wan poi hangta, kan sa ïoh ban leit sha Thimphu ha kata ka sngi. Pynban haba ki la ap kumba katto katne por, la wan poi kawei ka kali. Haba u Dondup u la bat, kata ka kali ka la ïeng. Hynrei haba u driver u la ïohi u nongrep ba ïeng hajan jong u, u la ong ïa u, hu, ka ñiuh, ngam ngiam shuh ïa phi baroh arngut. Khamtam lei lei kam don jaka shuh ban buh ïa katu ka khoh. Kumta u la ïaid noh la ka lynti. Mynta u Dondup u la sngewdukha ka mynsiem ban tip ba dei namar ka jingdon ryngkat jong u nongrep ba u la duh ïa kata ka kali. Kumta u la leit noh kham shakhmat ban ap hi noh marwei. Kumta ban tem ïa kata ka jingsngewbatai, u Dondup u la sei biang ban pule ïa kata ka shithi ha kaba katno u sngew khyllaw, u sngew phuhmut phuhmat marwei marwei. Hynrei ha kata ka por, na jngai u la ïohi ïa uwei u pukir ba la wan sha jan jong u, ba u la shong hajan jong u, ba u la kwah ban ïakren ei ei bad u. Hynrei u Dondup pat da ka jingsngewmeng u la phai pynban da ka lyngkdong, u la ïaleh katba lah ban kiar na u. Katba u pukir pat u la kren ïa u da kaba ong ba da kaba shu peit ïa u, u i kop kumba u dei nongleit jingleit. Hynrei u ong ba kum kane ka surok ba kynjah, um dei ban khmih lynti palat, ïoh ba ka jingleit jong u kan sa shu beit ei ei, bad baroh ki jingthmu jong u kin pulom lut. Katba u Dondup pat u ong ba halor ba nga dang don lypa ka jingsngew kulmar jingmut, phi pat phi nang wan ban pynkulmar shuh shuh. Namar kata u ong, khie leit shatai, nai wan sneng ei ei ruh ïa nga, namar nga la thait ban sngap ïa ka jingïalap jong phi. Hynrei u pukir pat u ong, to kam pher, lada phi kwah ban shong marwei te, nga ruh ngan ym pynthut shuh ïa phi. Bad tang kumta hi u la ïeng noh nangta, u la leit ban shong noh bad u nongrep. Katba u Dondup pat u la shu shong dukhi hangta marwei. Hynrei haba ka miet ka la lap bad ka khlaw ka la khynwin da ka jingkpah jong ki mrad ba laiphew jait laiphew rukom. Samla u la sdang ban kem ka tieng, namar kata ma u ruh u la ïeng joit ban leit shong lang noh ha ka jaka ba u Pukir bad u Nongrep ki la shong. Bad hangta u Pukir u la leh bha ïa ki da kaba u la sam lem ha ki khyndiat khynsoit na ka jingbam bad ki sohriaw kat kaba u don ei. Katba u don dup pat u la ong ïa u ba um shym poi pyrkhat ba kane ka jingleit jong u kan pynlong ïa u ban hap ban sah miet kumne ha surok. U Pukir pat u la kylli na u ba u thmu ban leit shano, u don dup u la jubab da kaba ong ba u thmu ban leit sha ka lynti kaba jngai sha ka ri jong ka jingphohsniew. Haba u Pukir u la ïohsngew ïa kata u la ong ïa u ba kane ka jingkwah rhah palat ban leit sha ka ri nongwei kan sa pynbabe ïa u ha kawei ka sngi. Namar kata u la sdang ban tem ïa ka duitara bad u ong, sngap, ngan ïathuh khana ïa phi shaphang uwei u briew ba la mih na la shnong ban leit sha ka ri jong ka jingphohsniew. Kumta u ong, slem slem bha, pdeng ki lum ka ri Bhutan, la don uwei u nongrep ba don arngut ki khun shynrang, ba heh u kyrteng Tashi, ba rit pat u kyrteng Karma. Bad u nongrep u ïeit bha ïa u ba heh bad u kwah ban pynlong nongleh jadu ïa u bad u buh skul ruh ïa u ha uwei u nonghikai ba stad. Katba u Tashi pat u dei ba jaituh ba um da pynleit jingmut than ïa ka jingpule, hynrei kwah tang kumno ban ïoh ban mih noh na ïing ban leit shongkurim noh bad ka briew. Namar kata man la ka por u ju pyrkhat ba ka shnong kaba don sha shiliang jong utei u lum ki don shibun ki thei bhabriew. Namar kata u pyrkhat ba ma u ruh un leit ban wad briew noh sha kata ka shnong. Katba u para jong u pat u dei u khynnah ba stad bad ba tipsngi, pynban u kpa pat u la pyntrei pynban ïa u ban long nongrep ban peit ïa ka rep ka riang bad ki jingri jingdup. Hynrei man la ka por u Karma u ju peit jawdud ïa la u hynmen bad u ong ha lade, a ba lada nga ruh ngan ïoh lem ban pule kumba long i bah. Namar kata man la ki por haba u leit ban pynrah jingbam sngi ïa u hynmen u ju sngap tuh na kyndong katba u nonghikai u dang hikai ïa ki khynnah hapoh skul. Hynrei ha kawei ka sngi katba u dang leit ban rah jingbam ïa u hynmen, u para u la pynkhleh ruh ïa ka kiad um da ki kynbat kaba u la sngap tuh na u nonghikai. Bad haba u hynmen u la dih ïa kata ka kiad u la sdang ban buaid ha kaba u la ïohi ïa u lyoh ba per ha sait bneng. Nangta pat u la ïohi ïa u kulai ha kaba u la kylli na u para bad u ong ba naduh mynno leit pa lade noh ïa utu u kada ba la thied noh da une u kulai. U para ruh u la jubab danda, mynne dang step hi bah bah. Nangta u hynmen u la kiew joit halor uta u kulai bad u la pynmareh stet ïa u. Hynrei ha kaba khatduh uta u kulai u la mareh stet haduh katta katta. U Tashi um shym la lah shuh ban teh lakam ïa u. Mynta u kulai u la kiew ïa ki lum, u la hiar ïa ki them, u la rung sha ki khlaw kiba tap. Kat haduh ba u Tashi u la hap syndon ha madan bad u la mynsaw. Ka sngi ruh mynta ka la sep, u slap bajur u la ther. Ha kaba u samla bapli u la ïaid suki suki ban wad ïa ka jaka ban rieh. Hynrei hapdeng ka jingdum jong ka pyrmit, na jngai u la ïohi ïa kawei ka ïing trep. Bad haba u Tashi u la ïaid suki suki, kaba khatduh u la poi tiap ha tyngkong jong kata ka trep. Bad haba u la tied ïa ka jingkhang, uwei u tymmen u la wan ban plie ïa kata ka ïing. Kumta u Tashi u la kyrpad ïa u ban shah ïa u ban sah miet ha ka ïing jong u. Bad kular ba dang step un sa mih noh nangta khlem da pynwit ïano ïano ruh. Haba u tymmen u la pyrkhat kumba katto katne por, ha kaba khatduh u la shah ïa u ban sah ha ka ïing jong u. Ha kaba u la ai ha u ïa ka kiad ban dih, ka jaiñ ban sop ïa ki dak mong. U la pynthiah ruh ïa u ha kyndong jong ka trep jong u. Bad dei hangta ba u Tashi u la ïoh jingtip ba hapoh kane ka trep mynta la don lai ngut ki briew, ma u, tymmen bad ka lok jong tymmen. Haba ka miet ba dum ka la phet, ka sngi ba syaid ka la mih, baroh ki la kyndit naba ïohthiah. U Pukir pat u la ong ïa u Khundup ba une lei lei mynnin ka miet u la da ïap ïohthiah noh, tang ka jingïathuh khana ruh kam pat kut. Kumta ki la lum la lang ïa ki tiar jong ki, ki la sdang ban bteng biang ka jingïaid lynti. Hynrei ki la don bok shibun ha kata ka sngi, namar ba ki la ïaid tang kumba katto katne por ki la ïoh ban kiew noh ha kawei ka trok. Bad hangta la don lypa arngut ki nongbuaid kiba la dih kdang ha shilynter ka jingïaid lynti. Bad haba ki nongbuaid ki la kylli na u Pukir ba shano ki thmu ban leit, u Pukir u la jubab ba u thmu ban leit sha Dimphu, hynrei uwei pat u thmu ban leit sha ka ri ka jingphohsniew. Haba u nongbuaid u la ïohsngew ïa kata u la ong ïa u, sngewbha seh ïalam lem ïa nga sha ka ri jong ka jingphohsniew. Hynrei u Pukir pat u ong, phin ïoh shuwa phi, ma phi lei lei phi la don lypa ha ri ka jingphohsniew. Haba ka trok ka la ïaid kumba katto katne por, sa arngut ki briew ki la kiew lem bad ki. Bad kita ki long u nongshna kot bad ka khun jong u ka Sonam. Haba u nongshna kot bad ka khun jong u ki la ïohi ïa u Dondup, ki ong ba ki la ithuh ïa u. Namar ki ong ba mano bym ithuh ïa u officer ba don burom ha kane ka nongkyndong jong ngi. Hynrei u Pukir pat u ong ïa ki, phin ong kumta, pynban une pat kat kane ka burom ba u la ïoh, hynrei u dang thmu ban ïehnoh ïa kane ka nongkyndong ban leit sha ka ri ka jingphohsniew. Namar ka jingkhongwaiñ palat jong ka surok, ka trok ruh ka la hap ban ïaid suki suki. Hynrei ynda poi ha kawei ka khongdong, ka trok ka la duh noh bad baroh ki la hap ban hiar noh shuwa sha madan. Katba u Dondup pat u la nang khuslai marwei marwei, namar lada long kumno kumno ruh, lashai ka sngi u la dei ban pynpoi ïa lade ha Thimphu. Hynrei u Pukir pat u ong ïa ki, to jait ba ngi don shibun ka por ba ngim don ei ei ban leh, ngan bteng biang ïa kato ka jingïathuh khana. Ha ka sngi ba bud, haba u Tashi u la kyndit naba thiah, u la lyngngoh ban ïohi ba ka lok jong u tymmen ka dei ka briew kaba dang samla bha, bad katba ka dang bun kam ban thaiñ jaiñ. Ma u pat u la peit tuh ïa ka na serdeng jong ka phrah. Bad haba la dep ban bam ban dih, Tashi u la ong ïa ki ba ka la dei ka por ïa u ban ïaid noh la ka lynti kaba u tymmen pat u ong ba u kloi ban ïai buh pynshngaiñ ïa u tang kumba katto katne por. Hynrei hadien kata u la dei ban hiar hi ïa ka riat tang haduh ban da lap ïa ka wah. Bad ynda u la bud ïa kata ka wah kumba katto katne por, un sa lap ïa kawei ka shnong bad nangta un sa ïoh ban pan jingïarap. Hynrei ka tnga jong u tymmen pat ka ong ïa u Dondup ba ka dak mynsaw jong u ruh kam pat koit bha, namar kata kan bha ïa u lada un shong shuwa ha ïing jong ki kumba katto katne sngi. Bad ka ong ba kim sngew ei ei ban ïarap ïa u namar ym ju kham don khoit ki nongwei kiban wan kai ha ka ïing jong ki. Halor kata ruh ka ong ba u tnga jong ka u la dei ban leit die jaiñ hadien katto katne sngi, namar kata ka ai jingmut ïa u ban leit ryngkat noh bad u tnga jong ka khnang ban ïoh paralok bad ban kham shngaiñ. Hynrei u Tashi pat u ong ïa ka ba ki bahaïing jong u mynta ki la khuslai palat na ka bynta jong u, namar kata um dei shuh ban nang pynslem bad u hap ban leit noh bran bran. Kumta u Tashi ruh u la mih noh na kata ka ïing, katba u tymmen pat u la leit ban bud pynshngaiñ ïa u. Tang ba baroh ngut ki dang hiar ïa kita ki lum, u Tashi u la kylli na u tymmen ba balei ba u la wan ban shong ïing shaduh kane ka jaka kaba dap da ki rai eh rai dam bad ki bym don shuh ki briew kiban leit ban wan. Hynrei u tymmen pat u la shu sngap jar namar um lah ban jubab ïa ki jingkylli jong u. Hynrei hadien ba ki la bteng biang ban ïaid kumba katto katne kynta, na jngai ki la ïohi ïa ka wah. U tymmen u ong ba u la pyndep ïa ka kamram, mynta ka la dei sa ka kam jong u ban ïaid hi noh marwei tad haduh ban da poi harud kata ka wah. Nangta pat u dei ban ïaid na rud ka wah tad haduh ban da poi sha shnong jong ki briew. Bad shuwa ban ïakhlad noh, u tymmen u ong ïa u ba u dei ban kynmaw bym dei ban ïathuh hangno hangno ruh shaphang kane ka jaka. Mynta haba u Tashi u la sdang ban ïaid noh marwei, u la shah rah kylla hapdeng kata ka khlaw ha kaba um tip shuh ïa ka lynti bad um peiphang shuh ba shano ka mihngi bad shano ka sepngi ka don. Hangta marwei u la shu shad tymblong. Hynrei ha kata ka por u la ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka um kaba tuid ïa ka jingir. Bad da kaba bud ïa kata ka jingir, ha kaba khatduh u la kynduh biang ïa u tymmen bad ka tnga jong u kiba dang thoh dieng ha kawei ka khlaw. Ka trok pat mynta haba la dep ban shna ka la ïaid biang bad ka la kit biang ïa kita ki briew. Bad haba ka la ïaid kumba katto katne por, ha kaba khatduh ka la poi ha ki ar lad. Bad ki briew mynta ki la dei ban hiar noh namar kata ka trok ka la dei ban leit sha kawei pat ka shnong. Namar kata ki briew kiba la thmu ban leit sha Thimphu ki la dei ban hiar noh hangta bad ban ap biang da kawei pat ka kali. Mynta ki briew ki la nang jam noh da ka kjat kaba kim pat ïoh kali. Bad haba ki la ïaid kumba katto katne por, ka jingthait ka la lap bad ki la shong ban pynjah thait noh ha kawei ka jaka. Bad hangta u kpa ka Sonam u la kylli na u Dondup ba hato mynta u la rai ban leit sahduh noh sha Amerika bad un ym wan phai shuh sha ïing lano lano ruh. Hato un trei aïu sha kata ka jaka bad kumno un im sngi ha kata ka ri nongwei? Dondup pat u ong ïa u ba tang ki briew kiba don bok palat ba ïoh ïa ka kabu ban leit sha Amerika. Bad u ong ba ynda poi sha Amerika un sa trei bylla kynta da kaba khlieng tiar lane da kaba kheit soh ha kper jong ki briew. Haba u Pukir u la ïohsngew ïa kata u la knieh ktien ïa u bad u ong, shane phin trei kum officer katba sha Amerika pat phin hap trei bylla, ka jingim aïu kaba kum kata? Hynrei Dondup pat u ong ïa ki ba shathie ka pisa ka heh dor bha, namar kata u kyrmen ba un sa kamai shibun ka pisa. Hynrei u Pukir pat u la sneng ïa u bad u ong, peit bha holi, ïoh me ruh shisien ka sngi men sa bakla lynti kumba long Tashi. Hangta u la bteng biang ïa ka jingïathuhkhana. Mynta ba u Tashi u la sah biang bad u tymmen kumba katto katne sngi, ka jingmynsaw jong u ruh ka la khiah pura. Katba u Tashi pat mynta u la sdang sa ban ibha ïa ka tnga jong u tymmen bad la sngewthuh ba ka tnga jong u tymmen ruh ka ibha kumjuh ïa u. Kumta u Tashi u la kylli na u tymmen ba haduh lano kata ka sngi un sa leit ban die jaiñ sha sor. Hynrei u tymmen pat u ong ba um tip shuh ba la jia aïu ïa kane ka briew ba mynta ka la suki bha ban thaiñ jaiñ. Bad u ong ba ïa u ksai ruh mynta ka la pynsoh kordot lut. Hangta u ong ïa ka ba kam dei ban tharai ïa u ba u dei u bieit, namar u la sngewthuh lut ïa ka buit poh jong ka. Tashi pat u la ong ïa u tymmen ba u long sha u briew ba don bok, u la ïoh ïa ka briew kaba bhabriew bad kaba dang samla, wat la ïa lade u dei uba la tymmen. Hynrei u tymmen pat u la sneng kylla ïa u bad u ong ba hadien habud lada u kwah ban ïoh jingsuk um dei ban wad ïa ka briew kaba dang rit rta lane kaba dang kham samla ban ïa u. Bad u ong, me dang kynmaw em ba me la kylli na nga ba balei ba nga la wan ban shong sha kane ka khlaw? Bad u ong ba lymda dei ba nga la wan ïalam noh ïa kane ka briew sha kane ka ri khlaw, naduh mynno kane ka briew ka la ïaphet noh bad kiwei pat ki shynrang. Hynrei u ong ba kam long kaba suk ïa ka ba kan lait na ka kti jong nga. Haba u tymmen u la dih shipila ka ïat ding, u la ïohthiah noh jlang. Dondup pat mynta katba ki dang ap kali, na jngai u ïohsngew ïa kawei ka kali private ba dang pynher stet. Kumta u la ong ïa ki paralok ba kata ka kali ka la wan, ïa ngin ïa ïeng ban ïa pynsangeh ïa ka. Hynrei u Pukir pat u ong, kum katei ka jait kali standard te shano kan pynsangeh sa kum ïa ngi ki rynjiew rynjaw. Namar kata u ong, khie leit ma phi para ba ïa standard, ïoh kan pynïeng. Hynrei haba u Dondup u la pyrshang ban bat ïa kata ka kali, pynban kata ka briew ka la leh kumba ym ïohi ïa u bad ka la ïaid la ka jong ka lynti. Hangta u Pukir u la kren danda da kaba ong, ïoh kumno leh kumta, da peit kato ka briew i kumba ka mut ban leit sha Amerika, hynrei kumno ka khlem ïalam lem mo ïa me ruh. Dondup ruh da surem hi rut, katba ka Sonam pat ka la rkhie ïa u. Haba sa shisien ka miet ka la lap, ka Sonam ka la pynshet jingbam ïa baroh kiba don hangta. Katba u Dondup pat u la twad jingmut na ka, ba balei ba ka dang samla kumne ruh kam shym la pyndep shuh ïa ka jingpule sha sor. Hynrei ka la jied pynban ban shong hangne ha nongkyndong. Ka Sonam pat ka ong ïa u ba mynshuwa ka la leit pule sha sor bad ka ju pass bha ïa ki exam. Hynrei naduh ba ka kmie jong ka ka la ïap noh, ka la hap ban ïehnoh ïa ka jingpule na ka bynta ban ri bad sumar ïa u kpa jong ka ba la tymmen. Haba u Dondup la ïohsngew ïa kata, u la sngewsynei ïa ka. Hynrei ha kajuh ka por ruh u la sdang ban ïap mat ïa ka. Hynrei haba la miet, haba ki la dep ban bam ban dih, baroh ki la lum khrui ban shong harud ka ding, kaba u Pukir pat u la tem biang ïa ka duitara, u la sdang biang ïa ka jingïathuhkhana. Mynta ba ki sngi ki la kylla sha ki taïew, ki taïew sha ki bnai, Tashi um sngewthuh shuh ïa lade ba u la shong ha ri khlaw, namar u la shoh jadu jingïeit ïa ka tnga jong u tymmen, kaba u tymmen bapli baroh shi sngi u dang durut ban leit trei sha khlaw. Kine arngut pat khlem jingsalia, khop khop ki shong aram ha la ïing. Hynrei ka tnga jong u tymmen ka ju sheptieng ban ïohi ïa u ba u dom briew haba u la wan phai janmiet sha ïing. Namar kata mar mar ka ju pyndih ïa u da ka ïat ding, khnang ba u tymmen u ïap ïohthiah noh bad ban ym ïoh lad ban kynroi ïa ka. Bad kumne man la ka sngi ki la ïaleh katba lah ban buhrieh ïa ki buit poh jong ki na u tymmen. Hynrei ha kawei ka sngi, tnga jong u tymmen ka ong ïa u Tashi ba mynta ka la armet na u, bad ka ong ba lada u tymmen u ïoh jingtip ïa kata, un sa pynïap ïa ki baroh arngut. Haba u Tashi u la ïohsngew ïa kata, u la kem ka jingsheptieng. Kumta u la ai jingmut ïa ka kin phet noh na kata ka ïing. Hynrei ka tnga jong u tymmen ka ong kam don jingmyntoi ïa ki ba kin phet rieh, namar u tymmen u la tip lut ba u la lah lyndet lut ïa ki kyndong kynshrot jong kata ka khlaw. Kumta u Tashi u ong ïa ka ba kan bha ïa ka ba kan pynhap noh ïa utai u khun bad pynkhleh ma u ïa kita ki dawai. Hynrei ka tnga jong u tymmen pat kam treh satia ban leh ïa kata ka kam pap. Kumta u Tashi u sngewthuh ba kim don shuh da kawei pat ka lad tang ban shu pynïap noh ïa u tymmen. Bad katba dang kloi kata kan nang bha ïa ki. Mynta u Tashi u la leit ban kheit katto katne ki kymbat kiba long bih, kiba ma u ruh um da tip thikna la kine kin treikam ne em, namar ym ju pynshah shkor thikna ïa ki jinghikai hapoh skul. Hynrei ka tnga jong u tymmen pat khlem pynslem ka la shim ïa kita ki kymbat bad ka la khleh lang ha ka kiad ban pyndih ïa u tymmen. Haba u tymmen u la wan phai sha ïing ha ka jingthait jingjrem, u la shong ban bam janmiet. Hynrei bapli ym don jingtip ei ei ba aïu ka tnga bad u nongwei ki la phone na ka bynta jong u. Hynrei haba la dep ban bam ja, u tymmen u la dih ïa ka kiad ba ka tnga ka la ai ha u. Bad u Tashi pat u la shu shong na ka jingsngewrem ba u sngew ïa lade ba u dei nongshit kylla ba la leh sniew ïa u briew, ba la leh bha ïa u. Kumta u la shu shong pynrit ba um nud shuh ban peit ïa ka dur jong u tymmen. Mynta baroh arngut ki la shu shong ban ap bad ban peit ba kan jia aïu ïa u. Kaba u Dondup pat, haba baroh shi miet u la shu shong ban sngap ïa ka jingïathuhkhana, khlem poi pyrkhat u la ïohthiah noh jlang bad khlem pat lap ban sngewthuh, ka step ka la wan poi ha kaba ka bus ban leit sha Thimphu ruh mynta ka la wan poi. Kumta haba ki la ïoh jingtip ba ka don sa tang kawei ka seat ba dang lait ha kata ka bus, u nongñiah jong kata ka kali u ong lada u pulit un lap ïa u, u kit tam ïa ka capacity, u lah ban shah kem bad shah fine. Kumta da ka jingsngewthuh jingmut lang, baroh ki la ai jingmut ba u Dondup u dei ban nang leit noh shuwa ma u marwei, namar u donkam ban leit beh ïa ka liengsuiñ sha Thimphu. Hynrei u Dondup pat um shym la treh ban leit, ha kaba u la phah pynban ïa u nongrep, namar u ong ba ki soh jong u kin sa pyut lut lada um dang pynslem ban leit die noh ïa ki. Haba u nongrep u la leit noh, u Kir u la kren danda ïa u Dondup, ha kaba u ong u la leh bha ïa u nongrep, tip dei ba u da bha mynsiem shisha ne, tip ïa u don da kiwei pat ki daw barieh. Hynrei u ong, dei kam pher, wat la ka long kumno kumno ruh, hynrei u la leh kaba bha tam. Haba ka Sonam ka la ïohsngew ïa kata, ka la rkhie, namar ma ka ruh ka sngewkmen bha ba u Dondup um shym la leit, bad ka tip ruh ba u Dondup u ïap mat ïa ka. Mynta ba ki la bteng biang ban ïaid kumba katto katne por, ki la shong biang ban pynjah thait, bad u Kir ruh u la bteng biang ïa ka jingïathuhkhana. Baroh shi miet Tashi bad ka tnga u tymmen ki la shong ban ap ba lano lano ruh u tymmen um shym la ïap shuh. Hynrei u la shu suh bad kyrthat ha ka jinglyngnga. Hangta ka tnga jong u tymmen ka la ong ïa u ba u la wanrah da ki kymbat aïu ba u tymmen katta ruh um ïap shuh. Hynrei u Tashi pat u ong ïa ka ba lada kam pat don jingtip thikna ïa ki kymbat, te balei pat ba ka la pyndih ïa u. Hangta baroh arngut ki la sdang ban ïatei pop iwei ïa iwei. Ha kaba khatduh haba u Tashi um lah shuh ban shah, bad u la kynmaw ba katno suk saiñ ban don ha la ïing, u la rai ba lada long kumno kumno ruh un ïeh noh lut shadien ïa kiei kiei baroh, un leit phai biang noh sha la ïing. Katba ka tnga jong u tymmen pat, bad la ka kpoh lyngkdung ka la mareh nadien ban pyrta bad ban pynsangeh ïa u. Hynrei haba u Tashi u la lah ban jam sha shiliang ïa ka wah kaba jylliew bad kaba ladlad, u la ïohsngew ïa ka jinglynñiar jong ka. Kumta u la phai dien ban leit peit ba la jia aïu ïa ka. Hynrei haba u la pyrshang ban wad ha shilynter jong kata ka wah, ha kaba khatduh u la ïohi ïa ki jaiñ jong ka. Hynrei haba u la pyrshang ban peit bha, u shem pynban ba ka tnga jong u tymmen ka la ïap jyllop ha kata ka wah. Hangta u Tashi u la ïam bad ka ang ban pyrta ïa ka kyrteng jong ka. Bad katba ki ummat ka thang ki nang hap, ïa lade ruh nang peit mat. Hynrei ha kata ka por u Karma u la kyrsiew ïa u bad u ong, "Bah, bah, jia aïu ïa phi? Balei phi ïam bad phi pyrta ïano?" Kumta u Karma u ong, "Ïa noh bah, phi la buaid palat. Bah, ngin sa wad ïa ngi shibit ba ngin la slem shaba palat." Katba u Tashi pat u la kren ramia bad u ong, "Nga la pynïap ïa u briew, nga la pynïap ïa u briew." Hynrei u Karma pat ha ka jingumdum u la ong ïa u, "Kren bieit ïa kaei bah, ngam lah ban shemphang." Hangta u Tashi u la kyndit thret na ka jingphohsniew bad u shem ïa lade ba u la shu shong ban peit ïa kata ka kiad kaba don ha ka pila. Bad u shem ruh ba u Kada u dang ïeng ha kajuh hi ka jaka. Mynta la sngewthuh ba ka bor jadu ka la pynbuaid ïa u naduh ba la dih ïa ka kiad ba u Karma u la khleh bad pyndih ïa u. Mynta haba sa kawei pat ka kali ka la wan, ki la ïoh jingtip ba ki don tang ar tylli ki seat ha kata ka kali. U Kir u la phah noh ïa u nongshna kot bad ka khun jong u ba kin nang leit noh, nang ba kin ïoh ban die noh ïa kita ki kot jong ki. Hynrei u nongshna kot pat um shym la treh, kaba u la phah ïa u Dondup bad u Kir kin nang ïaid noh ma ki shakhmat. Namar u ong ba u Dondup u la kham kyrkieh ban ïa ki. Kumta da ka jingïapynbor iwei iwei, ha kaba khatduh u Mong bad u Dondup ki la kiew noh halor ka kali. Bad u Mong u la sneng ïa ka Sonam ba ka dei ban sumar bha ïa la u jong u kpa ba la tymmen. Bad kam dei ban ïakwah ïa ka jingim ha sor. Namar u ong ba ka jingim ha nongkyndong kham bha shibun ban ïa ka jingim ha sor. Bad ka Sonam ruh ka la kohnguh ïa u da ka dur khmat kaba tmang bad ki khmat kiba lang ummat. Kumta ka la dei ka por ïa ki ba kin ïakhublei khatduh noh iwei iwei. Kaba ka Sonam pat kam shu lan satia ban pyni ïa ka dur khmat sngewsih ha u Dondup. Hynrei ka la phai da dien bad ka la ïam katba ka dang leh bun kam artat. Hynrei haba ka la dep ban ñiad noh ïa ka ummat sngewsih, ka la rah ïa ki kti ban khublei khatduh ïa u Dondup bad u Kir. Bad katba ka kali ka nang ïaid, u Dondup bad ka Sonam ki la shu ïa peit pynnud iwei ïa iwei. Hangta u Kir u la ong ïa u, me tip balei ba ki syntiew sohphareng ki phuh itynnad ha ka aïom jong ka por? Bad u Dondup u ong, em, ngam tip. Kumta u Kir u la sneng ïa u bad u ong, u dei ban tip ba u syntiew sohphareng u dei ba phuh tang shiteng por. Hangta u Kir u ong, sngap, ngan ïathuh khana biang sa kawei pat ka jingïathuhkhana. U Kir u ong, slem slem bha ha kawei ka nongkyndong kaba itynnad, hangta la don uwei u officer ba thmu ban ïeh noh ïa ka kam ka jam na ka bynta ban ïaid bylla sha Amerika. Hangta u Dondup ruh da ka jingsngewdanda u la rkhie ïa u bad u la ïarap ban pynkut hi ïa kata ka jingïathuhkhana, da kaba ong ba ha ka lynti ban leit sha Amerika, uta u briew u la ïakynduh ïa kawei ka samla nongkyndong kaba bhabriew, kat haduh ba u la sangeh noh shisyndon ban leit sha Amerika. Hangta baroh arngut ki la ïarkhie iwei iwei. Bad katba ka kali ka dang ïaid suki jai ha ki surok ba khongwaiñ jong ki rnap lum, ka jingïathuhkhana ka la kut noh hangne. Hangne la sngewthuh ba u Dondup bad u Tashi ki don ha kajuh ka lieng jong ka jingim ban leit sha ka ri jong ka jingphohsniew ban pynurlong ïa ka jingkwah bad ka jingsngewbha ka doh. Hynrei mynta ba u Dondup u la sngap ïa ka jingïathuhkhana jong u riewstad, u la kyrtiang dien noh, u la rai ban hun noh ïa kaei kaba u don. Khublei shibun bad sa kynmaw ruh ban da like bad comments, namar nga sngewtynnat bha ban pule ïa ki comments ba thiang jong phi.